Stang hendak sengi mentagi pai ba jong karilom kasi jentia ken sami banjet mai ki MDC hakini ki artli ki Autonomous District Council harilom kasi ba rilom jentia kasan ngras kene ke wei ne kisang ba kandidat kini bon hakini kenti habur artli ki rilom kasi jentia kai ka ba kasang kongres hakini kenti ka terwa siki pai ba haswa bakini banjet mai ki MDC mat ki bakham kongsan kibangin terwas ki paiba akan jadi bakanika election budget economic matcha khasil Autonomous District Councils bacha janti hil Autonomous District Councils gabaning kong kalong kumba pio i hakini ki khandiat sngi bat khandiat nai ya kajing bombyang than hakini jadi bat ka administration haki district council ka jongi lada ya jadi berka appointment promotion nang ta jadi berka financial positions kamta maka janji hills kan tapi tip ba pakinong trigla du tulap la bun snam deka thong jungi ka long ba ka di bandon ka administrative reform kenang ba kan nombu aga jing ya ka council la kalong aga jing ya bat ka day-to-day administration juga councils laga gede bat ka recruitment ngasu banong ba ladon kam ban amendru ia ka service role kenang ba kan don ka recruitment committee kan don ka departmental promotion committee kenang ba ki baro kin long ki ba ki pai ba ki hun kumjuro banang pengklain susu ya ka pelapisa jongki district councils. Kumbalong menta ngisu depend baik tang haka bangyo ya ka share na ki major minerals, minor minerals, tax on motor vehicles ka share. Nang ta na ka professional tax katu kani na ki forest department jongi. Kumjuro na ka trading license, renewal trading license berkiwi-kiwi fees. Tangkini kampat biang na kamta jungi ka councils. Ka Congress Party jungi ka buru ikat hong ban kampen buni ki project ki bawan ra kajing mentoy ka pelapisa jonga district councils. Kumbangila persang manakani ka khasi heritage village mau plang ka traditional medicine ang te hapo lungso beneng. Dikiwi ngai ba ka thong jungi Congress kalong ban kampen khia klanju su ya ka pelapisa jongka district council. Nangta ban kampen baharu ika jintri kam jongka district council court. Kumba pitip ka district council court kaya kadang do jing ya nakapor kamtam ka jingya dei barki jingya tungku barki district session court barki wiki court. Ikan niru kidon kam banang penbaha ban pen klain la sia hadu ki village court hadu ki additional subordinate district council court. Nangta kat hong jongi ka long ba hakajingnya dai bat kini ki institutions ki farm ki companies ki bawan ban trijam hapo upur usam nyo district council imat na kalyang ka jongi ka Congress Party kan bu swan kong ka mat kata kalong baginu kino ki ken hon ki ba pani ka consent ka NOC ka permission ni ka trading license kinapan penting kina swa katno ngut kila ban aikam ye ki briu ki chongi khnang ba kan long ka wei galat namta ban yo jam ki khon samla ki chongi kam de issue ban issue kum tu khlam da so thu shai namanga i kam don jingmut ba kan khlain tang ka fees sa district council lada ki khon samla jongi ki du no ye galat ban rung jam hakini ki babun ki companies ki institution ki farm aga jingpai jongi na kalyang ka Congress Party ka weiru kamat ka bangidon kami mat ba ka ketin khasi hagi primary level di school namar kalau don kam ya ban penklain magdon ki porlok ki bala sa aslam ban ngi hangni la ban dei ki tribal ki ba kum ki porlok garo jongi ki porlok tribal bat ki porlok no tribal lu ki ba gidon ki school hapo ka pun sabjung susul
Hajin sengu jong ala don kam hiban pentikna bahaki primary section. Kakin kasih ka di banong compulsory. Kenang ba kani kajing ya jan kajing ya day kenang wanra susu kajing ya jari. Ya gitu ki bala song slam hang ne. Ki bala song da ki bala pateng bala song hang ne. Dikataru kadi ko wi ka thong jongka Congress Party. Hoi kiwi ki thong ki bangi bu kalong ba banang penhlan susu ban sna ya ki an. Ki ba kalong kat kum ka dustur ka jongi. Kum juru ban kodify ya kini ki hima ki ba per bagindo na ki jongki ai. Kenang ba ka jingjet sim ka jingjet serdar ka jingjet lengdo. Kanom don kanu ka jingklom mala dan don ka an ka basyai. Kita ngilong ka tukan ni ki thong jongka Congress Party. Ladai keren hi ya kata kajing umpamanya mention baka revenue ko ba ka district council kayo kadai kawai ni kita kadai na ka trading license kan kajing keren hang yang tai ba kini ki isi ki barem kila ai trading license pathar ki bon ki barjala lagi keren ya kai pateng pat ukasi ulah hiarna kai ki pidan ban awal kata Kadi bandon ka restriction. Nga imat kladai ke por ba ka district council umdei ban ong tang namar bla yo NOC. Na orang ba sinong ni na usiem ni na serdar ban shu ai be ya ka trading license. Kladai ke por imat ba hagitu ki benta ki bagi babun kasi jongi kilala ban trei. Kladai ban kham perking kat bala. umat trai binong kumna ban number new show Kasyong haka nama kidi technical issue ki bangi habannya ikat kum ka trading by non travel rules and regulation ngin hapet da kanu kolentir tela dadun kalat ngin hap kabar balaban discontinue kanong bi candidate ang po kasi ke hasil sa tanong sa konsep hak hasil atau mos discontinue ngi file menta arpo prangut naka arpo kundai hajan de hil discontinue khat khandai naka arpo kundai khasi hills jongi te ki babun ki rangba dengan bakla. Dari kerentang ni po hasil si spa sa po prangot ki candidate tang khatar ngot ki kentai ki ba ya koning ni dan pisam kumno try din ba kasukar India kala penerika mi tu ka reservation 5% ni ki kentai pismo pagdang dong kam ni kentai ban wan sakmat Hangin namar kadika mga material society kabagi kantai ki hakamlong hakamat aborok gilang de ginu kentai ki balong competence ki ba sungwe kot bor ngatrai kam don jinga iki ban wan sakamat de ke sulong kata tang naka daun mar bale se kim patlong competence ban simbenta kan election tangai kap bor kan sawan bagi kantai ro ki sulong ki baslor ban mi sakamat nam taga election kuno ka participate ka shem ni kanita ngin ha ban pensulur kat bala ikan thai tetang maka sulong la kim wan sakamat barkin pedi ya ka jingla ka jongki mar pitu sutu iya ka bakut nya ban file be candidate ki ba don jingkerman teka syong haki bagian wan sakamat kin trai kam party kin long aktif haki different block congress committee nga sai don problem bangin hampet lang nagi kan theru kano CP expect hadu menta kumbakalong ki ngi don ko ba khat riu khat nyutri ki set ki bangya fight ba te tang bai ke politics ngimla aban ong kanungin ijob maka jingile menta nga i kumba barok ki party gile te ngi community ba ladangi cross ya ka marshiteng ru nilayo ban form ya ka isi Sebab ada let's say kumno ka Congress kami majority. Try ba kuno ka seng ka ba pi ma kumangi dang shen pila yes Sri Lanka ka NPP pila Sri Lanka day tang gamto hadian shwa election pi withdraw na. Te menta kan ti try ba kuno ka seng ka ba let's say kadang long too early bangan ong bani tribat no tenre i kumba bat ka NPP kan kham bani trilang nomor ba kasur jong ka party naduki grassroots party workers haduki block party workers haduka state Pradesh Congress Committee haduka AC i kumba kim dalong convenience han bani tribat ka NPP tenre berki ki party la se ka shong ya ka din ka elections te kumno ka ni last CP dan ngatrai pisu thoi ka jingitre jungi kalong shai namar widon gitu ki issue ki banga ban take up rangkat bat ka ki ba khamlong very important amendment seksi dengan trai pisu thoi kalong very crucial kadang ngui kum ki bala kham yau kham i ha ka jing perkat perdain kadang ngibon bentalang bat ka isi ngatrai pisu thoi kala ban wan ra man ka jing
nak bentak ki berujungi ladengi aya ki jing ai jing mot ki ba mihap kat kum ka dustur jongi ka weru ka jingde bagatu ka kam jong ki dorbar sinong dorbar dong sengken theseng samla senglong kemi dorbar kur kalong very important tinggal apan pedep ki kam tenre haju ka por jing mot ka jong jongi te kalong banang ya betang ya ka jing trilang tenre hadin bang isngap ya ka sur jongki babun balang naga parti tinggi mahab bansi ya ban ban weng no ke jingersan kani kami hadin bangila snap bahan barok kiliang hoi ya pas dangi ya trilang naga jimen jurlang ya ya pakadon biang ban review ya kanu kanu kata bisu i kanu kanu kam ngi ban revisit ya ban review hakari review jungi yong ba em ngi ban withdraw tandau ngatrai habangila hakari view jongi yong ban withdraw dikatakan nang ne adu mentah bat kanang beteng pi try berkiseng karena tadi kiseng lagi banyak kon akan election. Kita ada sih ketinggi kon kan ham. Gombalong benta pi kajing siapa harus kata nginang perkat baik ba BPP kan kam lead hakmat kan gaya. Heli BPP ba ngatai ngam don kampan batai mangaya pi. I gumba jaga-jaga don ilek ke UDP, kidon ki jaga ke bagi kelek NPP no doubt. Kidon ki jaga bagi kelek Kongres. Kidon jaga bagi kelek BPP. Umat HSBP kepada ke parti ke beritro yang bumalong menta. I kumpa idon iwe arti ke sit ki bagi elek. Tenang tanong apa ikan ni ka kadi menta kolong barok ki parti ke elek. Lada kawan coalition isi apa district council. Haksna bala ngila sakhi ba kamjune. Ngimpa juga ma ba kendan ki isi banyak folder. Kai ki daw try ki ba wan rai community keram. Kasyongru haulidar. Kajing scam juga isi hong menjur bat pi ba kajing bontan ki parti haka coalition ka wan rak sibun kajing ya tenrei still ngakan mau ka por mengalong CM tu ka por idon tang sipongot ki MBC Kongres bagi tengku ibabun ki issue ringa i ngi survive te ka syangru haki nong yalam kata koi ka baaro kasyongro hagi quality jongki MDC kidon ki MDC ki basutho ba nginomong ban wengi ke jintrilang namar ki issue ki initiative yung isim ki dina ka bentaka interest jong kri kasi ka jongi kawiru ka jing bom don yung ka tensidel anti defection kaniro kadi kawai ka problem yang hangtay namar kadon kambaha benata daw hak amendment juga siksidel benta kilabo ya kamut ka kita apply ka tensidel kin regi bu ka spirit jong ka tensidel ba ununu balong MDC umlaman long MLA wahaban hapo namaklanga pon hapo kat sauski unhaban design nagawi la apply ka tensidel ka anti defection ka bamut ka gisim lang ka spirit jong ka tensidel haka amendment jong ka siksidel te kapan haju i ba unu bla sajid na dong parti umla ban mi sabar lada padyo ya ka majority kumbalong ka anti defections let's say kadan kata je kon ka ba ki ong kata clean politics nem lalan ru ba kapisar ka dan mentah sibon try pikir kadai kai wik dan ong kata magbon ong ada kundan pisana kon election hakini ki hakani ka era mentah hakani ka juk mentang i ka kata kamda ya isu kamdang ki ba ki lalong nganamuno ki la ASEAN kelas ngutho tapi ba kan ki election MDC mentang kamtam manis sosialong galong jar ba kapau bagi nong thabut ru ki la start kelas ngutho kaliang bagi candidate su kim kwa syu ban election shit da ka ba syu penlut thormor namar ka ba kuti kadai ka quality jongu nong ele bat ka ideologi juga parti te kai ka ba dese ka ba pidan man tu khubor supaya ba ka kubor supaya ba ka bangadon kalong kani ka wei ba hadisi council ngidon ye kam ye ki rurang ba ki bas ngautu ki ba sempang ki batip ka krenet ka ban riu ka ikhtiar jong ka district council kipat ba kin hampe ya kinu ki ba la ya kaban trikam kumki nong thau ain hapo district council namar ba ha ka jinglap jonga ada kinong mi khmat kimlong ki ba snuthu ki ba shamphang ki
badon ka jingla teng ka bae ban roni ka council te ka apil junga sipai ba kalong ban pe ki briu ki ba lai ki bala su thu ngamut ban ong pade ba ini ki badang first time aru ngem don kam nama gi don kam hi competition lang bat ki ini ki samla ki bang thamai ru ki ba lese ki bala long bukla i ba ka perkhat padang Mereka don kami ban pe equality jongki candidates. Kawai ke ba let's say piri pila ju kata ka jeng elect election ki candidate MDC. Ursen ke elak ba apa kata ka development ke ba let's say manga maping tip shay ba district council ke scheme ban kampung raya kaduna mar ka de ka boss sar ke ba de ban pe khando ka siap ka karti dastur PSP lalong MDC mentala katu kane hambuan sna PI kuno ya kata ka jing berkat jing Let's say hang ni hang pai manung mala kala bandon dan re jisa gi babun palang hi te ki berkat be ban bi jit nong mi khamat se district council kalong na ban ban yada ban penne ban pen skam ki dastur jongi ka jing long trai khandeu ka siap bat kam tam ro jing dei bat kini ki mungala banong ba karwai ka siau ka mo ki culture ki jongi andre jing dei ba jing khamilti ka development kalong tangkat tu kan ni la sen nomor ba ka central government ka sai ngi ka tu kan ni ka allocation ni kata nga haji sko jonga ka kam dalong important dan kata-kata ka ba kam don kam bang kalong ba ngin don hang tei ban yada ya ki riti ki dustur jongi banang ke tiu shu banang protect shu kanang ba ka lawai jongi ka nom don haka nonu ka jiga Plus one, but Bless you.